Ki kubor ki bawan menta ki penpau bau kapten jonggari Argentina kata Lionel Messi udang mat ia kapor ka bae bha ha ka jing im jong u hadien ka jing khlat no jong ukpa kata George Messi ubala khlat ha ka nyo terek Agos jom tas nam hajar pun reu ha ka arta ka ban reu pho prasnam George Messi tang ba udai ukpa jong Lionel Messi Henry ru udai ubreo ubadon benta ka bakrau ha ka jingyai lenti jong Messi ha ka football na dugisnam ba Messi udang riet George ulalong ubabut bat ubakershan pura lek banra sha ki training bat ba uladon bentaru ha ki kam ki bayadai bat ka karir jong Messi ha ka por ba Messi udang yelekai ha ka World Cup hajar pun rio ka jinglong jengman jong ukpa kalalong ka wei na kidau ka bapen khuslai ya ka jingmut jong hadin ka jing yo gol jong ha ka jelekai persha ya ka Algeria Messi ulapan pau ya ka jing khuslai bat ki omat Henry klem batai pat ba ya ka ka balajia ya ka yeng ka sam jong ha ka te ka por kalong hadin kata baka yeng ka sam kala pentip ba George udon ha jing sumar bat ba udang yo ru ya ka jing yarap na ki doktor Henry menta hadin ka jing khlat no jong ukpa Messi ula keren pat ba syapang ka jing ka ba umat ha ka jing tho ka bala penmi ula pan pau bakalong ka ba bha ya ban pediang ba ukpa jong don shu bat ba yo shuru banyak keren bat ban yo ya kom baju long menshua Messi ulapan pauru ya ka jeng kershan jong ukpa ha ka jing lenti jong paro George udai wei na kibreu uba khmat uba ngej ha ka sap jong Messi na du ba udang khanna uladon rengkat bat ha ki por ki ba job bat ru ha ki por ki baram ka benta ka bakta mensiam tam kalong ba George ulakwa bha ya Messi banyelekai ha ka ne ka World Cup ka ba khadu jong kat kum ka jing tho jong Messi ki jing ha ka kot ka khia jong ukpa kilanang jur shwa ka World Cup Henry Messi udang rai ban lek yelekai namar ukpa jong ubalakwa ya banyelekai ha ka ne ka tournament Messi ulapan pauru ya ka jing tatin syapang kalawe jong ha ka football kane kamut ba ulapan bena ba sa shong thai no Henry ula phalang ba ka jing yai lenti jong ha ka football kala banlong ka ba pher hadin ka jing du no ya ukpa jong namar George ulalong wei na kibreu ubadon benta bha hajan tam bat ha ka jing yai lenti jong Messi habaro kipor kane ka jing chia ka pen iru ya ka wei ka benta jong Messi ka babun kibreu kim ju yo wat la ude wei na ki footballer ubala pau nam tam ha ka parthei Henry udang dehi ukun ubasuthu ya ka jing jong ka jing du no ya ka kami bat ya ukpa ha ka ne ka por ka jing lekai football kalong ka bariat pha habayunu jor bat ka jing du ya ubreu ubran kam tam ha ka jing im Messi ulapan pau ya ka jing sngongu ya baro ki jing hikai bat ka jing ka jing kershan ka ba ukpa ula ai ha ka jing im jong wa la ka jing ya lenti ha ka football kadang yai beteng ka jing kan mau ya George Messi kan sa rengkat bat Lionel Messi Messi ula kularu banbu ya ki jing hikai bat ki jing long ki ba ukpa ula hikai ya ha ka jing im jong ki khun jong Messi kom ta menta ka jelekai football kala balong ka wei ka benta jong ka jing im Messi Henry ka jing du ya ukpa kalong ka jing ka ba kham jelio bat ka ba umla ban pen bet tang da ka jing yelekai Lionel Messi udang don kam kapor banya pher bat ka ne ka jing ngosi bat wat la ka parthei kadang ap banyo ya ka ka ba unle ha ka la wei jong ka football ka ka ba kham kong san menta kalong ba uyo ya ka por ban yam ban ken mau bat ban bu borom ya ukpa jong ka khubor da Messi kalong ru ka basai ba ula tatin ya kala we jong ha ka football kane kamut basa tang ka to kane por ba sa chong thai no na ka kam yelekai football wat lana ka liang jong klem pat pen bana pai ba bala no sa chong thai no
Henry kini ki kentien ki bami nak kasentur jong u ki lapan Ishai lupa ba u Messi un sa tangka tokat nepor ha ka football khulai shibun ngin se kan du ha ki wei ki ban sawan ki baman kapor